Ngeit sha seh ha ka jingim hadien ka jingïap. Ha ngeit, balei phi phim ngeit seh? Bad ka bha hi ban ym ngeit. Hynrei te baroh shi jingim ngin hap shu ñiew tang ïa kita ki pop bad ki kam babha jong ngi. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Nga ïohi u, nga ïohi ka dur khmat ka jong u, nga jaw ki ummat haba peit ïa u. Ni ka jingsngewsih te kawei kein mo. Ngi duh noh lei u nongsynshar ïa ka ri la jong sa ban ong. Kum u rangbah briew ruh nga jaw ki ummat. Ngi ki rangbah ngim ju ïam hynrei ngi jaw ki ummat. Bad ngam shu lah shuh ban kren ruh nga long kum ba set ei ri ei ha ne ka dohnud ka jong nga, ka shadem ka jong nga. Kiba bun na ki riew paidbah ki la pynpaw ïa ka jingsngew kyndit halor ka jingkhlad noh u MP ka Shillong Parliamentary Constituency, u Doctor Ricky A J Syngkon, uba la khlad noh ha ka 9 tarik u Rymphang 2026. Ngi la ïoh ban ïakren bad ki katto katne ki riew paidbah ha kaba ki la pynpaw ïa ka jingsngew bynnud bad ka jingpait ka dohnud namar ba kim sngew lah ban pdiang tang shu ïoh jingtip ba u Doctor Syngkon u la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ka long ka jingsngewsih kaba khraw ba Blei u briew uba ïaid ha ka lynti ka hok bad ka jingshisha, U Blei u kloi ban kner ban shim noh ïa u. Hynrei pat ka long kaba sngewsih bha ba ka state ka jong ngi ka la duh ïa u briew uba tip briew tip Blei, uba ïaid ha ka hok ka jingshisha, bad khamtam u briew u bym don ïa kano kano ka jingthew, thew shiliang khmat ïano ïano, u long u briew uba sngewrit bad u briew uba don ka jingïaineh skhem bad U Blei Trai Kynrad. Hynrei pat ka long ka jingsngewsih kaba khraw bha phi haba ngi la duh ïa u. Ka ktah khamtam ïa ka ri Khasi Jaiñtia bad mynta phi la ïohi ha kine ki sngi ki por ba u mut ban ïakhun ïa ka Eighth Schedule bad khamtam ïa kane ka Inner Line Permit. Peit mynta pat u briew la kloi ban shim noh, la kner noh U Blei ïa u. Hynrei pat ka long ka ktah shaba palat te. Tang kata hi ka jingdohnoh kaba khraw bha. Khamtam ïa ngi kiba duk ba suk, kiba kup shiliang sam shiliang. Ka jingdohnoh kaba khraw bha. Ani ka jingbynnud phi ba u briew bym ju thew te ïa ïano ïano te, u long u briew uba sngewrit, uba sngewrit, uba sngewrit shisha. Tang kata hi nga kwah ban ong ïa phi ani. Hynrei pat ka jingdohnoh kaba khraw bha. Khamtam ïa ngi ki briew ka, ngi kiba duk kiba suk. Nga long kumba shok tyndep. Mynta nga leit shatei, poi shatei sha Robert Hospital. Nga poi haduh ba kit ka met ïap shatei sha ïing, shatei sha Pohkseh. Nga poi. Nga ïohi u, nga ïohi ka dur khmat ka jong u. Nga jaw ki ummat haba peit ïa u. Nga sngewbha kein ba nga la ïoh tu nong khmat ba biang la ïa jied. Te mynta dang trei kam tang ar snem duna mo. Ha ka jingtip ngim da tip bha tang ba long ka jingsngewthuh ba ong lang pat ki briew ong ba u bha u trei bha. Te long kumta ïa kata ka jingtrei ngim da ong eh mo ba u briew ba seh ba khlaiñ. Da la u briew ba bha te u shu ïap ïa ka dei kumtu te ngi ruh ngi sngew mo jingkata jingsngewbha. Te mynta nangne shakhmat te ngi da jied ïa u nongmihkhmat da wei te ngi ïoh shuh ba kumno ngi tip. Dei kum mynta te ngi la ïa kamman mo la ïoh tu ba biang. Ne ka duhnong phi ba namar la ïa ïoh tu ba biang te mo. Mynta u la khlad tu te ka jingduhnong palat hi kein. Te kum mynta ka mi ka la ïam te ngi ïa jied biang te wei MP ruh ngi tip ngi ïoh da wei pat da wei. Ha ni nga leit te phi ma sente ong ba la ïap ki sengkon ngam lut peit shuh ïa u tip. Nga long khynñiuh ka met nga ong ni kumno mynta mo shu ïap. Nga pyrkhat shiphang ba nga ong ni mo ka jingïap te ka wan ïa no no ruh. Te nga peit la ka peit no ka YouTube ni wan ong te hynmen ong. Ai la ïap mar ki sengkon nga ong he. Nga mynne nga dang ïohi nga dang peit news ong nga dang ma kham pat peit shuh ta ka news ong ba phone ta para ne jong no jong ki sengkon. Te nga shong ha ïew tang da la peit bha shuh nga kham peit. Te la me da poi sha ïing wan ong ta hynmen wan la ïap ki sengkon ni nga kham khynñiuh. Long shu tieng ruh ba khlem pang shu ïap lo ka wan hi kein jingtieng ha ngi ruh mo ka jingïap. Ka jingïap ki briew long im lah te ban tim. Kano no ka por mo. Ni ka jingsngewsih te kawei kein mo. Ngi duh noh lei u nongsynshar ïa ka ri la jong sa ban ong noh. Te lada la khlad noh kumne te tip. Ka jingsngewsih te don beit, ka jingsngewsynei, ka jingsngewbynnud. Ne ba ong mar syn ïohsngew ïa ka khubor bym don shuh te phi la shu rah mynsiem hi kein. Nalor ba khlem bna ba pang ba shitom. Ïohi ka khubor ruh ba ïohi ki news kumtu ruh shu ïohi ba u dang leit lehkai. u nongphong la ki uniform ban leit lehkai. Te shu kumtu kumtu kyndit ba ym don shuh te long ngi don hi ka jingktah mo ngi para mynsiem briew te. Kumba leh kumno. Tip da ïoh da uwei u MP ruh tip ïoh ba kumno ym nang batai shuh. Ïa une ba la synshar mynta te long la sngewbiang te la sngewbynnud mo. Jingduhnong kan jingsngewsynei ka ngi baroh khoit. Te jingduhnong ngi baroh. Jingduhnong ka jylla jong ngi baroh khoit. Oh, nga sngewbynnud shibun kein ba tang ba sa leh kumno kein U Blei u la bynta ban shim noh ïa la jong te ym lah leh ei ei kein ki briew. Tang kumta hi ngi sngewbynnud kein, ngi sngewbynnud shibun eh tang ba ngim lah leh ei ei ngi ki briew tang ka bor U Blei. Nga ne nga la sngewbynnud shibun kein namar ba la shu kyndit ba shu khlad syndet syndet kumta ba ngi lei ngi nang mut ong ban la sngew im mo ba la ïeng u doktor ki ïa kane ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei la khlad te ngin sa leh pat kumno. Sngew kumba ym ïoh shuh kumto. Hynrei ïoh lehse nang mih biang da uwei ruh ba long kumto briew. Sngewbynnud palat hi kein mo. Ngi pait ka dohnud ngi sngewsih te namar ba mo ngi ïohi te ka jingtrei jong i. Ka jinglong bha bha jong i, ka rukom ïaid, ka rukom ïeng. Long briew ba sngewrit bha. Ba long ngi kum ki paidbah ruh em, ha por ba ngi jied ruh ngim shym babe te ba ngi jied i, namar ngi ïohi ka rukom ïaid jong i, ka rukom trei jong i. Te ngi kum paidbah te sngewbynnud palat hi kein. Ngi kyrmen pat de ba U Blei u sei da uwei pat u briew mo kumba i. Te la shu kumba shu kren kai. Sngewthuh ba i lok ba i MP nga nyngkong mo. Long shu lah mutdur te kata shu lah hi kein ban pdiang. Hynrei da leh tip khubor khubor ba ka dei ka jingshisha. Te sngewsih de mo. Ngi duhnong palat hi kein ngi peit tang mynta ba i dang long tang khyndiat, katto dang shu long MP katto ruh. Ngi ka jingtrei jong i, ngi ka jingïaid lynti jong i. Khamtam ka jinglong babha jong i te. Te ngi long nuksa te kiwei ngi ngeit ba ngi shakhmat. Lada ngi ïoh MP thymmai ruh ngi ngeit ba kin peit la ka nuksa jong i, ka jinglong jong i. Ngi kyrmen ïa ka babha hi U Blei un ym ïehnoh te. Ïa ngi mo, i paidbah, namar ba ngi la duh kum ïa i te mo. Jingduhnong te bakhraw hi na ka bynta jong ngi ki paidbah kein. Ngi sngew kyndit hi mo ïa kata te ngi sngew kyndit hi ba. Mana ka pang ka shitom ngim tip te mo. Ba shu kyrsan kyrsan ngi shu bna beit ba i la ym don shuh. Kum ine i briew ha kane ka ha jingim jong nga kein. Long ngim shem ruh te. Kum ka jingleh bha jong i. Ïa ngi ki riew paidbah baroh ka jingleh bha jong i ngim shem ruh kum i. Hynrei tang ba briew babha em. Tang ba imat ym ïoh hi ruh ban kheit ïa uto u soh babha te. Tang shiteng por beit kumto. La kut noh la shu ïoh. Long kumta kein la khlad noh shiteng por. La ih noh shiteng por kumto. Mynnin ka sngi ka 19 tarik u Rymphang 2026, ha ka jingim jong nga ka long sha ka sngi kaba dum shisha kein namar ba khlem poi pyrkhat ba ngin ïoh mad ïa kane ka jingjia. Ban duh kat ïa u nongïalam kum ïa i Doctor Ricky A J Syngkon. Ba la long u MP jong ngi la shi snem ïa mynta. Te mynnin ka jingshisha, nga la poi ha ïing, nga poi la miet. Te i lok jong nga bad i pule, i pule khubor, lyngngoh, i kynsan kynsan mo ma. La thong tu, la khlad i Doctor Ricky A J Syngkon. Hangta long kum ma phohsniew ban ïohsngew ïa kane ka jingjia kein. Te kaba dei ba ka jingktah jong ka jingim ka jong i ïa nga ka long ba kum u nongïalam ngi donkam ngi ïoh mynsiem, ngi ïoh sha kata ka jingsngewshlur mynsiem, kata ka jingsngewshngaiñ ban don nongïalam kum ma i. Namar ba ma i ka jingshem jong nga marwei hi i la biang na dong sha dong. Lada ha ka jingstad pyrthei ne ha ka jingstad mynsiem ruh. Haba nga shem ïa une u nongïalam jong ngi. Haba u long ruh uwei na ki shakri jong U Blei. Haba u ïalap shaphang ka ktien ka jong U Blei. Kano ka ai mynsiem bad ka khring shisha ïa nga. Haba nga don kano kano ka jingeh ka jingsngewkhuslai, hynrei haba nga sngap ïa ka khubor jong i, nga ïoh mynsiem ba nga sngewshlur ba nga sngewskhem ba U Blei jong ngi u don da ka jinghikai ka jong i. Bad ha kum u statesman ruh ngi pynshem ba kaei ka jingkren jong i ka long, bad kaei ka jingpyni ba ka jingkdew lynti jong i kum u statesman ruh trai, nga la eh ban shem ha kane ka ri Khasi jong ngi. Wat ha Meghalaya hi ruh, wat ha ri India jong ngi ruh ka trai la dud ka long kham ñiar ban long, ban ïoh u statesman kum i. Bad haba dei bad kum u politician, nga trai ka la pher ba la bak ban ïakren, ban ïanujor. Haba nga sngap ïa ka election campaign kaba i dang i pynïaid lane i ïaid shane sharum, i kren ha ka election campaign jong i. Haba ïaleh ïa ka election ba la dep, ngam shem kano kano ka campaign jong i lane kata ka jingïalap jong i kaban ktah ban ïong ino ino. Hynrei i don miet tang ka thong ba kumno ban leh ïa kaei kaba bha eh na bynta ka imlang sahlang ka jong i. Duh kum ïa une u nongïalam namar ka rta jong i ruh ka dang biang bha, ka dang biang, dang dei 54 snem. Te ka jingshisha ngi dang donkam ïa ka jingkyrshan jong i, ka jingkdew lynti bad ka jingpyni kumno, kumba i ong i Chief Minister ba don burom jong ngi mynne, nga sngew hapoh khyndiat ha ka assembly session ba i ïathuh khana shaphang ka jingïaid lynti jong i bad i MP ba don burom jong ngi ba la bam kwah ha dur Blei. Ba la ai jingmut ïa u Chief Minister jong ngi, ba la i long na ka jong ka party, ym don kata ka jingsngewpher lane kata ka jingsngew duhnong lane ka jingsngew ong ba, oh, u Chief Minister u dei na kawei ka party, nga dei na kawei ka party, myntoi u ban ai jingmut ïa u, u ong u. Hynrei ym don kata ka jingsngew lane ka jingsngew bishni lane ka jingsngew pyrkhat shimet. Hynrei u don da ka mynsiem kumba u long shisha kum u nongïalam ba kwah ban leh ïa kaei kaba bha, ym pher. Tang ba don mano re mano ban kyrshan, ban ïatreilang, kloi ban ai kti kadiang kti kamon. Ka jingstad bad ka jingshemphang jong i ngin ym lah shuh ban shem. Te tang U Blei hi ba lah ban wanrah biang bad ïano re ïano ha ka jaka jong i. Ma shisha te namar nga te sha ngam ong noh ïa phi, ïa ka seng kaba i la seng ruh nga da ïeit theh mynsiem ïa ka VPP. Nga da ïeit theh mynsiem. Namar u dei uwei u nongseng, General Secretary jong ka seng. Bad haba nga ïohsngew mynnin nga la long kum u rangbah briew ruh nga jaw ki ummat. Ngi ki rangbah ngim ju ïam, hynrei ngi jaw ki ummat. Bad ngam shu lah shuh ban kren ruh, nga long kum ba set ei ri ei ha kane ka dohnud ka jong nga, ha ka shadem ka jong nga. Te mynne ruh nga wan nangtei na Laitkor shane, ha ka jingshong, haba nga shong ha ka kali ruh ngam shu leh, ngam nang te ban lehraiñ, nga jaw ummat. Ba Blei, ngam shu lah shuh te ban ngeit, lane ngam shu lah shuh ban pdiang ïa kata ka jingduhnong kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi shem, kum ka jylla ngi shem. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro. Style. Hello, guys. Where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go, guys, party time. Skoda.